Islam. Walau Islam. Walau Islam. Walau Islam. Udah ayo. Season 4 akan dikepor ngakot ngawer bat ngaptiang sapai pi ilong kemi ilong pa ikun samla senang berkentai hang nepo kari berkejat meriu nyau trap ke jongi kendiat kensot ngadon ijing pensai bat ngadon ijing pensotu habi dei bat kejing persang jong kikatu kat ni ibriu napo kahima ke jongi ban yalam bakla yo pajba om tang yu pajba kun hajar jong kahima nri yu pajba jong kari berkejat meriu nyau trap ke jongi ajing sang ala dei ban sngap te nri kom unong yalam ngasau ba ngam sim ya kani kom gejing kentho nri ngasim ya kani kom gejing hikai ya ki ngam sim ya kani kom gejing kentho nri ngasim ya kani kom gejing hikai ya ki namar ngayu i ya ketu gejing let jong ki tu sngi hawaj kadon gejibun gejing bakla ke jongki kawei kalong gejing long illiterate ke jongki gejing bom tip jongki ya ka aka rules jong kahima namar ba aki rules jong kahima la dep keren syai ba banjit ban wengs im dei da ki klik senrang khat prasnem ki balong kita ki genuine son and soil of Himalangrin bamut idai ki kun ki hajar jong Himalangrin ki bala kenjo ya karta ka bakat prasnem ki kentai kim don benta haga banjit pat bang wengs im dia tu ski bun ki long kemi dan ni ki kentai bapoi ketua jaka ki senrang le singila banong san pongut te nang ta susu ke jing long illiterate jongki ki jing bom tip jongki ka an ka long ba pi ka ak jong ka Himalangrin adap keren syai ba banjit bat wengs im ki wei ki jaj benriu lada dei makna ki senrang bat ki bela kenjo makna ka kerta kat prasnem ru kimla bane sim kimla bane sim benta bat dei tang kata wat ki kun sipia ngakwa ban pensai hang ni ki kun sipia ngatrai pi so thu kamut yu ki kun sipia ka bumut ki kmi ki pa ki bad dei kle lang ki wei ki jat pen riu kamut lada ka kenthai nong lang rin bat ukpa dei udkhat itu ki kun kimla syu bani sim benta ha jit sim ka beauty of Himalangrin kata haka akarus best pelat kinong design ya kani ka constitution jong Himalangrin kidayu i jingai kim sha ya ki pomdei ki kun ki hajar jong Himalangrin bat ru ya ki kun sipia kimla bani sim benta ha jing jit sim ting yu i luk liak ha tu sngi ba kidon kidur ki bomdei tang ba kimdei ki nong langrin ri kimdei hiru napo kachat ngeu ko chungi to susu nang ta kadon ru ka akrus ba ki sok himala ni ki bomdei kunu hajar jong Himalangrin hawat ki dei ki prado persnam ki la ban syong ban sa ki la ban trei ban kata apo ka it ka hima ka jongi apo ka dong ka than ka jongi kila bani sim benta ban long rang ba snong ban yuru la kila long nong langrin paka ten rei haba kim pat long kim la ban sim benta ka kamarang ba snong la ne kam sim te tu sngi ne yu shu ban nang batai ngatrai beling ngakren ne kata pila so thu hi ta te susu nga kren hang ne ngong e phi ba dei banga kan tho rei ngasim ba kani kadai ke jing hikai kadai ka awareness nam ta jongki hatu kesngi yu i ya kejing perta ke jongki ya ka kerteng jonga hang te hipok cloud council mo bagi ong manu basngap yu ba ps manu basngap yu ba ps sno tenat bagi kenmau ya kerteng jonga hakanu kanu ka jakaru mo kapau ba kitip bat ki it ki burom yanga ten rei ngasau ban ong ba kat council kam di ka office jong ka seng samla bakin lek perta ya ka kerteng jong presiden jong seng samla pur council Tela kidon kanu ka isu kidon kanu ka jing bomhun ya ka jing terikam dan kidon kanu ka jing ajmut kila ban wan syaka office jong ka seng samla na kaliang jong ngilong ki bakloi ban ya keren ngilong ki bakloi ban ai ka jing hikai ngilong ki bakloi ban ai ka awareness ban wanra ya ka jing syai sya ka ya ki breu ki padang don ha ka jing dom kata ka dei ka motif ka jongi te susu nang ta kita kadang jing hikai
Shushu nang ta ngas kwa ban pensotu ba ki pajba ki num sya ya lambakla kalong ba pi haba yedei bat kani kejing reinstate lan kejing wang no council ya ka suspension persya yu nang ti sings imyong bala sya suspend kumba ars nem tam bat kejing sya suspend jong pa im nang ti sings imyong kadai hadin ban kaliang jong hi bat nakaliang jong hi komunong yalam jong seng samla yalam yu pajba hawar chan pulai bat kejing yalam jong hi kum ga seng samla tu kapur ko mga ong epi hoi unang tei udang tei hi ubreu udon hi kicing duna udon hi kicing bakla but namar ba kajing bomlong kloi jong nang tei ban pensai habi dei bat katuka management board hatu snam arjar pulai nakaliang jong ngi lapan kajing pensai te henrei mai trai habdeng kajing bunkam habdeng kajing be igi kam sini setai imyo kapor ban batai baha lani ban batai pensai baha ngi ka penlong ngi bengin sim ya katuka senjam ban ngi khmat ban yakhi pajba bangin persya ya ketuka polisi namar bangin yo jing syai dihadin bangin persya ya ketuka polisi hawat ke council tu kapor kila suspend bat kila pha ya ka inquiry syaka judicial magistrate kila pha ya ka inquiry syaka judicial magistrate hapdang kejing yat ke inquiry kala don de kejing le bakla kabana kaliang jong ni ubrilan Henry Simyong u acting sim haga jaka buun challenge ya kata ka polisi mo 50-50 share henrei u le implement ya kata ka polisi te hadin ba le implement mo u kata ka polisi ka inquiry ka fil no kanya marka inquiry kan ong kum no ba la dalong sim unang tei kata ka polisi ka snew ba la dalong acting sim le ni long sim ki way kata ka polisi kam snew hang tapi kini ki magistrate ki officers ki lap ken ba pleng kam dei ka issue ba ong ba ki persya ke polisi rei ka dei ka issue ba ki kwa ya ka syuki acting sim lane syuki sim te hadin kata kala sedang mi no kejing kenrum keram bat sibun hi kejing keno yu pa im nang tei ka ba nakaliang jong ki wei ru ki request ngi ban atlang ya kata ka allegation ka mo ka ba ki ong ba unang tei misuse ya kata ka phone unang tei penon kambaklah ta nari na kaliang jungi klam batai kita kejing penon kambaklah kita ki nari ka nongrim ka bangi yang hi kalong bangi persya ya katuka ya ka polisi 50-50 share ka ba na kaliang jong ka isi jong nang tei tu ka por imkloi ban pensya yangi ta ka tau ba ka sami ka tu kejing complain te hadin ba ka judicial magistrate jong ka council pat kala lab ba hawat kanongrim ka bangiyang ban persya ya ka polisi ka don kanongrim te henrei kalapat ya kejing hisaba kadai kejing yalam bakla jong kini ki judge im lan ki kursi im ka bana kaliang jong ki su persya tang namar ba ki kwa ya ka syuki acting im henrei om baki persya ya ka polisi te na kaliang jong ki maki kitib ba maki kita pulih shua benlong magistrate, shua benlong officers, kita pulih, kita train, kita smairu. Shua bikin simti ya kakam. Te hadin ngiyui ya kejing keno bakat council place ya ka judicial report in public domains lan ya haka besit basai. So benong pet ka komplainan unong komplain day lang ba jonga. Lada kipat ba kikwa ya kata ka inquiry balai kimpan nanga balai kihap bandalit pentut dan ki hap bandalit clear council haba nga kamu komplainan nga kamu leader nga kamu unong yalam ngayo ya kene but hadin bangayo ya kene ka judicial report nga puli na du basdang hadu bakut ngalap ba kata ka allegation lan ni kejing keno ka jongi persya unang tasing imyong kamsong nong kabaning kong kalong ba kajing trikam jong nang tei kalong transparency and accountability. Te kumno yu breu ba long transparency but accountability and penram no. Ten rei ka allegation ka bana kaliang jungi kasang samlang ni persya yu nang tei ya katuka 50-50 share ka polisi pade ni syarem no. Bat ka daw ka jong syarem ka dei hi kajing lek bakla jong utu acting sim. Itu persa jong ma Baldwin Stars imyong balik pentut ya ka kam acting ka batung council hang tei po high court te
kadon no kajing le bakla ting hapakut ngasno thu komunong yalam ngaso thu komunong yalam habang yalam yo pat ba ngadai ban yu ya ka ka badon hate khmat ka ba kajing kendu namta kajing lan ya kajing sup jing san namta jongi ki nong yalam bat namta jong ki pat ba te pangalap puli ke judicial report ngalap ba kata kajing keno ka jongi kamsong nong rim te hawan le si mi kajing keno mi kajing ong bau ba PS usyat kala ndai am dalilai ru im syat kala ngiyang ha kanong rim ngidon kanong rim te handrei haba lapoi hapok kut lapoi hapok ka judiciary kilap ba hawat nakaliang jong iru iklam baklahi te handrei nakaliang jong u natai ru iklam bakla te bukut ladangim buram ya kakut ngin buram ya no tak tahu katu kajing keren jong itu gibri utu sngi apa kile cepot council baki ong ba kim syania ya ka report ka ba ai ka judicial magistrate ngasngau ba kadai ke ka ba si hadu kata-kata ba kom ka imlang kesalang kom ka ribe ke judge benriu ngi undermine lane ngi keren persa ya ka rai jong ka court haga jingi shalei kala dai ka contempt of court kala dai ka contempt of court tak tahu ngong ya kipat ba bahaswa pin but ya kinu yalam pidai ban petu ba kita kinong yalam kilong ki bakumno hatu sngi kejing yalam jong itu kinong yalam basong penumbos ya kipat ba kalong ka basosi ba marbali kilet da katakan legal intention approach da ka baki threat ban damage ka public property kabar kalong baki address in public ya kata kajing bom syani jong ki ya kakut ya ka ying kasyari kumno ka de ka ying kasyari ngim syani piken mau na em ba kidon nang ni pok kejat bendu ke jongi ki ba syak fine bat ki bad syak dawa pan map tang namar ba ikran persya ya kakut kamut ya ka judiciary pitip kadon ka an kaba lada pikiran persya ya ka order ladi ya kanu ka jingrai jong ka ying kasyari kala hap ka contempt of court tinga snau ban ong ba kini kibiru balik jatu sngi umdai tang ba ki hap ka criminal intention mo ka ak jongki rei ki hapru ha kata ka contempt of court mar balai lada kim syania ya karai jong ka court dan kim syania ya karai jong ka ying kasyari kadon ka ying kasyari ka ba kham hapo ka ba kham halor ba ka ba kham halor susu ti kimla ban keran hasurok lan kimla ban keran hamadan madia baki condemn ya ka court rei ki dei ban leken ban appeal sya ka ba kham halor ken ka high court kadon lada kim syania ya ka court jong ka council kila ban dei sepo high court kila ban appeal rei kamdon jimut kan bakin yalam yu pat ba bapli uba lui na luar ba yalam ya kita ki pat ba ki bangalak bata ya phi mene mo ba apo himalarin ki bala ban jits im ide tang kita ki klik serang kat prasnem om ki long kami bat apo himalarin ki wei ki jat beriu ki mlak ban jits im wat ki kun sipia ru ki mlak ban jits im wat ki badai kasiru ki bomdehi kun hajar jong ka hima ki mlak ban jit sim den rei ban su yalam pen bun paj da kita hang te bus council ban sulit pentut ya ka jing trikam jong ite ki nong yalam bat ki nong sinshar ki jongi ngasau ba kalong ba bakala komta ngasau ban ong ba ko ki paj ba long ki bastat nga nadu bangayo ban puli ka ni judicial reports nadu bangayo ban puli ka ni judicial reports ngelapen song tu ya ki kat tu kan ni ngong ya ka consequences jong kan ni ka jing jong kan ni ka ba ki pressure yang ban ong ba ngidai ban pressure ba council ba ngidai ban challenge bet ya kan ni ka report ngong ngam dei unong yalam ubalong illiterate ya ka ai ngadai unong yalam ba wat ada ngam don ya kata ka jingnang jing start ka ba ngam syam la pule anru nrei ngale hmuak bat ha ka jingle hmuak ka jonga ngalap ba kum ginong yalam ngimdei ban shu trikam da ka jing sngaw ka mensim ringi don kam ban trikam da ka jabing idon kam ban trikam da ka jabing pi idon kam ban trikam da ka jabing
Tengah snau ngaladap keren yaki ngong baik bapin challenge ya kenika judicial report pihak challenge sapok court pihak balik ban challenge sapok high court bapin challenge ka council namar balik ban challenge council kala IT la ay ka independent inquiry pemut kala ay independent inquiry pemut la ay kata ka jing wat benia lengba judicial magistrate kimdai gi basu thung basu tam na surok narut na kiat kidai gi belada puli kidai gi belada pas ya ka kertan ke jongki mo da puli ya ka an bat ki pas an kila yo ka license kila da practice tengru bat kila da apply hang tu bat kila lap ba kilong fit ban trei kom ya ka tu kam bat aswa bakin trei ka kamru kita bam smai dela ragim shania ya kingin shania you know henry kadon ka higher judicial mo kaba lada pimhun ya ka ba mi na po ga district and session court lani ba mi na po ga district council court pila ban lej appeal sa po ba high court lada pimhun ya ka ba mi na po high court pila ban lej po supreme court henry kamdon jingmut ba pin lej damage ya ka public properties pin lej threat ban penjulor ya ka jingdon jing em jong ki pajba ang tibus council lani pin lej ban pentut ya ka jing trekam jong ka administration ang tibus council nakata-kata ngos snow ban ong ye ki pajba ibabut snow ba omdai ban long ki lang matla but de jing snow tu hadin jong jing snow tu but de jing kit kli but de jing syampang but de jing tip ru artat ya ka ban sule matla marblei hadin ba pingat jing ba dia menu ban sei pi nakata jing kat mau ba habukut oi pila ban keren persya ya nga pila ban keren persya ki no elam jong sang samla tambah bukut syanu kenyin berat ya pi ni hab hite ban kit kli ni hab hite ban kit ban ba mar pidai hiu do usnam jongi pidai hiu kun hajar jongi pidai hiu men para jongi pi dei na kejing one long acting jong uni brilliant Henry Im Yong ubom tip ya kaan kejing long illiterate ke jong u bahasa kata kasensyar ka kadar ka sniudur po kahima ka jongi pikir mau kidon ki kun samla iba syak fine haduk san po hajar tang nomor bakilit khwai do hapo kawa bahapa po ke jurisdiction jong hima ki fine haduk san po hajar handai hadin meng ngila yo jing tip ya kata ngilit bantu klar wat la kataru ki pen kilit IFR hadin bagi ngat jing bagi pulit kimut ban nempelat yaki ban set yaki nakaliang jongi ngem ban sing ngi hapan wat ram wat syak wat lat wat lenti ban siu ketu san pojar tambah hadin mengi wat ni kli ka an tadi ngilap ba kadi kejing nek bi an kebaka ak ke rules kam syak ban fan du san pojar ki syak ban fan tang pojar kom kita pi ban long nong yalam ban long nong sensar kidai ban long literate kidai ban tristem kidon kam ban le muak jin lada le kam kai la ne dei lada jin lada long illiterate nakaliang jong acting sim nakaliang jong marble twist habire kaan ngat nem ngat ru ngan ong ip nginem syarem ha ke inquiry mal ke inquiry kan bisar tiak patiak bin babin katkom ka allegation bat katkom ka activities ke te hang ta pi te kata ka jing kenok bo ong bang claim yo pajba ya kata ka judicial report kalong ka papakla bat lada don manu bakwa ban puli ya kani ka judicial report one sim kopi na ngadon ka kopi namar bangar ko mo komplainan omba ai ka council nga ri ihab ban refer na po ka judicial magistrate ban ai kopi siya nga namar balay ngaday u komplainan ngaday u leaders ha kani ka complain kata ka pangakwa ban sotu la ni ban hikay pa susu pi nakaliang council hadin bakim 4 pet ya kenika judicial report lani kim 4 la ban sim kanu decision nakaliang jong kila persang ka bahatam ban bu acting sipor haswa bakin decide lakin penlong ke election lani kin wengi ka suspension henry what hapdang kata ka jing yat lenti ka jing le jong council namta ka babaha na ki babaha tam ya ka hima ka jongi pi ka don ka jing pentut ka don ka jing penwit manu ba penwit nakaliang jong ukini nakaliang jong marang ba jong unihu acting sim brilliant Henry Im Yong bolale bakla kajing letsay jong utu ka arpulut kasan la te kilit pentut hapo high court
Tika jinglik pentut jongki haikut ka long no kumbaki abwok kejat. Ya ka ei ka ba kat council ka trikam. Ha ka tin lang rin jongi ngiong wok rang nang. Wok rang nang. Apa kaya? Tika mut pila wok kejat hi. Ya ki briu ki bamut ban le nam ta ka babha tam na ka babha. Pi abwok kejat. Tin le kumno habakut kim la shu ban defend. Ki hab ban le ya ka ei ka baki dai ban le. Mentah ka don ka jing babi. Bat ya tu jing berngam jongki ban lek biang sat council ngan su pensai hang ne publicly kalong ba kalong very illegal kalong illegal hadu kata-kata kawai contempt of court kawai ketika criminal intention nomor beli contempt of court kamdai ka surok kamdai ka administration ban challenge ya ka court order kani ketika court order mereka dei ka high court la rapim hun ya ka ei ka ba penmi na ka council dan ni penmi na ka district and session namar pi hapo ka sensyar ka khadar om tang hapo ka hima ka jongi rei hapo ka state bat hapo ka rilu ngidon ya ka ei ngidon ya ka legislative ngidon ya ka executive bat ngidon ya ka judiciary pi gini gilai teli gidi benta ki ba kongsan du kata-kata kabawa pishim ya kanu bentak kom kinong yalam pihak pantip ya kan. Dada pidai UCM, pidai rang basnong, pidai MDC, pidai MLA, pidai MP, pihak pan implement kat kom kan ke sistem. Lightly, don pelat ya kan. Legislative, executive, judiciary. Lesi pila ban numhun ya ka ei ka ba penmi order ka executive. Lani pila ban numhun ya ka ei ka ba penmi order na po ka legislative. Hanrei pimla ban penmi order ya ka ei ka mi napo ka judiciary. Namar balai ka jing pemhun ka mi na ka executive, ka jing pemhun ka mi na legislative, they ban refer siya po ka judiciary. But hadin bami na ka judiciary, kamot kala dai ka ei ka basisya. Balai ka council ka pa ya ka ni ka inquiry halor ka jing complain jungi yung nang tay siya judiciary. Namar ki kwa ban yo ya ka inquiry ka bakut ka basuba. Ki kwa ban yo ka inquiry ka bakut ka basuba. Kim kwa ban yo ya ka ba upat ba unang yo ban wo daw la ne ba upat ba unang yo ban ong ba ngim hun. Namar balai la le da ka legislative le se le da ki MDC la ne le da ki officers. Kala ban don ka jing snowbrew ka ni kumtai ni. Rei habale hi da ki magistrate. Ki magistrate asya bakin shimti ka kamar kita bam smai. Takadaw katkom ka riti trikam hi kalong ba. Pimla ban persya ya ka ei ba penmi order ka kod hasrut surok lane hamadan madie lane hakmat pajba. Pila ban numhun bat ka jing bumhun jong pi haban le chapo high court. Balada pimhun ya ka ei ka ba penmi na po high court pila ban le chapo supreme court. Dan nakaliang jonga ngadep keren ngadep hikai yang gini gibriu ki jongi den rei kadai hi jing bom sngap ka jongki bat menta le se kala banwan ka jing babi ki den rei wat la kataru ngaong bat ngapen sngawi pi kalong ipai ba aswa pension ya nane pinbut ya kinu elam pet ya kinu elam ki badon ya ka jing kitli bat ki bat tiep ru artat ya ka an ki ba smart ban le hambuak kenang ba kita kinu elam kinembu jing ya pi ki pai ba ngai bakani kala syai ya ka ei ka ba nakaliang jong ki pai ba ki persyang ban kentho lane ban keno bat ngan suong ni syapan penkut kalong ba gom u presiden jong sang sebelah belakit belaba ya ka kam jong ka hima ban ki ban kesal ban wanra ka jing bha sibun ki bangi la le bat ki bangin sadang le susu ru kindon dengan sau ban ong tanggawe ni don bok kom ka jat benreu kom ka imlang ka salang ba ibadon menta pus council kidai ki breu ki bating burom ya ublai bat ki bayang namta ka hok bat ka cing sisa pila ban keno ba ngayaro yaki lane ngayaro politik seki tang ba em ngamdei politician bat nganum keren ya ka ei ka bomlong andai nga keren katkom ka ei ka banga yu i bat ka ei ka balong sisa namar ba nle ayu bangin sakhilam ler ngihap higen ban keren ya ka jing sisa kublai sibun ublai kurku
But long no ki start kendit thia keladem kukun ki hajar jong ke hima but kum juru keladem wat nam sya yalam bakla kom ki kun kabri nyo trap nyo skum